Sachisin pat kublai ye fi baro bat pidang ye pe ye ka kubor jong umau por. Habegin ye ya chaprang bat ka kubor hakani ka por tongin ye pe ikimat ki bakongsan jong ka kubor kumne. Kajing pen bena badon kam. Pen kisan ngut ki MLA Congress ya ka shokos notice jong ka MPCC shen on shimrai ka Congress. Ngidei ben kenmau habangi pom ngidei ben kenmau ban thungpat ong uba miral bonds em. Dakikot lengkedop sam ke ki isu shabaro ki school Hawas Khase Hills ban maham ye ki khina. Bainong Asha Henry Pondri tengka ngimla menteri klem ka bam berta ki Asha ha ka jing ya ba. Da ka batung ding ken mau buram ki samla NPP ya ka lengku sngiya ban riu ulit pono sangma. Kuble yifi baro ki paralog bi bat ki nong keshan ki barat ba jong ka kot kubor jong mau for. Kani ka long ka jing pen bena ka badon kam. Nakadaw ka jing ki udwar palat jong ka kot sada bat kiwe ki jing non kam hakabasyon ya ka kot kubor pat kham tam na ka jing hiran ka balaban na kini ka klam covid khat kindai na ka liang jong ka kot kubor jong mau por ngila rai ban penhiar no e kasla na ka khan riusla sheka shipusla pat kumjo ru ya ka dor in penhiar no na ka shipau tengka sheka san tengka ya ka ni ka jing penhiar ya ka dor bat ya kisla ngila sedang na du ka shitarik jong u leber araja arpuar ngi ai kuble ye fi ki pai nong pule ba e jongi ki bayai kershan yengi bat ngi nge scam ba pindang ye ai shushu ye ka jing kershan ba pura yengi khnang bangin nang la ban ai ye ka jing shekri ka bohong ka bajanai ya fi ki pai ba jong ka jalahi baro ka we ngi kwa ro ban pen ken mau ye fi ba ki ni ki shipau tli ki sla pinyo ye ka sla ka banungkong ka ba ar ka ba lai bat ka basau ha ka color kasla ka ba san bat ka ba henriu kan long ha ka black and white kasla ka ba nyau ka ba pra ka ba kendai bat ka ba shipau kin long bet ha ka color hi kumtangi kwa ban penchiluri phi bana ka banda ki khubor ki babnya bat ki khubor ki batikna yai politista ye ka kot khubor ka jo mau for to bleun kur khu yifi kuble shibon yifi baro kawai ka mat ka bangi lai kran ma ka singi kalong ha ka be diru bat ki sangot ki MLA jongi ki bala sha suspend kini ki MLA sangot nakalian jong ki MPCC ngila shim ya karai bat karai ka bangi shim ka ni singi kalong ba ila thong ya gawai ka committee ka baun kli daw president jong MPCC ba Vincent Chpala ki working president ki jongi ki general secretary ki jongi nang tadi bat ki DCC president bat ki vice president jong ke MPCC bat hakani ko committee in saya gran in saya perkhan naga banta kini ki sangut ki MLA ki pa ka parti kala suspend hakini sngi ki pada bat hakate ki sngi kin sashim ia ka no rai naga banta kini ki sangut ki MLA ki jongi bat ni sokamen ro bani thu EP ba hakani ki sngi ni don ro ya MLA na Assam ba Riki Budin Ahmed ubade PRO lawan lang handi bat sengan ini bat ai mesim ki parti ki jongi ni don ro hakani ki sngi ni sokamen mi thu EP ba ibabon ki XMLA na Garo Hills ki XMLA ki jongi na po Khase Hills bat kumjuro isukumen manit ho ipi bahaga ni kenti mentang ngila khambon ki nong trai ban ye kapor kablalen no ki senior leaders ki jongi nong trai party ki bare wan phaish ka party bat ka khamsu tana shuru kalong ba imi ki nong trai ki batmai ki belong loyal ka party ki ba e party ka ba baras kata kimyo kalat pantrai tingidan ke jingkerman ba apo ke jingyalam jongi ba Vincent Pala ke jing Trailang ke jongi ke teamwork idan ke jingkerman ba ngiu i kumbalong mentahi ngiu i ke jinglong ke jingman ke street ke jongi ka ki phalo ndrei ko so tanat kalong ba ki grassroots level ki nong trai ha ki party ke jongi na do ke grassroots level idan ke jing e bat ke kerpang ke party kongres bat ki donro kemensiam bat trai ban ai ke jingkersan bat ikrman balang ba ke jing trai shitom ki nong yalam ke jongi usnem arjar arpulai ke kongres ngila ro banyo bat sha marwai usnem arjar arpulai ai kampadon ke no ka respond na kalian ke joki dei na kata kata bangila don ke komiti ba OIP bat hantu ngin session ye no rai pada kata ke por lesing seperti padi dia ka meeting ke bangilong madagasngi hang ni ngila yo ban ye kren bon ki kam pendap kawai na ki agenda ki mengi kren kedai kumno ban pengklan ye ke parti kumbaong ye pi nadu ka state level
ke district level, hagi block level, bat ki primary units level. Tingi layak keren ru hagi bede bat kini ke enrollment drive. Kumno wan penklan ye ke parti kongres ke jongi. Ka Joint Action Committee jong kisau tuli kisnong bekentup ya kisnong lakhar dokha nong tulu bat mau leng kedeng menta kesngi ki lapanlong da ka program a jing hikai halo kumno ban penek pensa ya ka mei mariang bat ki jing thau ba im baro na do ki dokha do penat hakiwa ki merat ki mereng bat ru shim ya karai ban ya da ya ka mei mariang kumbabon na ki klau ki betap ki lasdang ban selen bat ki merat ki lasdang ban du jaj ha ka te ka program a jing hikai lalik ban shim bentaru da uba merol bon sim MLA ka nongpo kum ukong san ha ka jinga don lang uba bi dengan DSP crime ka Riboy district ki officer na kitna sarkar baper bakan thup ya ka wildlife fisheries bat katnat forest ha ka jinga don lang jong uba bishar lengdo sherman ke JAC ki longkme longpa ki khon samla lembat ki khna school ha ka jinga lang ka balong menta kesngi ha lakhar bat do kha habakren ha ka te kesngi uba miral bons im lembat ki officer na kitna sarkar baper ki lapan pau bakade ka jingkit kle jong wei pa wei unong shong shnong ban sumar bat yada ya ka mei mariang khamtam ki merat ki mereng bat ki jingthau ba im baro ban light na ka jingsha panya pathar bat do jaj na ka ne ka sla perthei kumbabun na ki merat menta kilasdang ban do jaj na ka ne ka jilla kumjuru na kaliang katanan pulit jong ka Riboy hapo ka jingalam jong uba bi dengan DSP menta kesngi kilalit ban aji hi kai ki pai ba ha ka te ka shnong halo kumno bandon ka jingari ka bajan bat ki pulit ban rat ning khong ki kam snew kam sme ha ki shnong ki thau ki jat jing di buan ka shongkha khna bat kumjuru ka jingsha thombor ki kintei khna bat ka an pokso ka bagi pai ba ki di bantip ban yada ye jingsha thombor jong ki khlong khna bat ki giman ba pher laga dei ban penek pensa gi klau gi tap ki merat ki mereng dok kha dok penat ki telung lane bangin pet perman hagi mlang ga salang laga dei gi jing di drops ki jing di pun buat ki jing le ben ye gi kentei gi kena ki jing syo ya dat hi ngase ma sno ka thau kumlo begini yo gi jing kai ki lopian ladangin pai haka kitab Genesis lenong ko benengkong dekot ko benengkong ala keren sai ko benengkong ha ko sedang ni ble ula thau ye ko beneng ye ko thendo kiding gisik kal er ngendeng men sim kasngi ko ban ai jing sai kidok kha kidok penat kimrat ki bapar ki ba halum hawa la thau yu bendriu batum ta tu kan degi spat snem ngilayat degi hajar snem ngilayat hal lagi jong gijinget ki bangi gidan ki bolong Kristen gidan ki bolong Kristen gidan ki bolong nyam tenrai gidan ki bolong Hindu gidan ki bolong Muslim ki Buddhis ki gijek nyam ki bubun dari baro nginget hal lagi jong gijinget ki bangi gidan ni boram ya kata bat ha gijinget lenti jong ngi ki brio hasla jago pertei dagi hajar snem ki balik no Ibun ki kamba bahagi bangi gilale kilan shibun ro ikam ki bangi penjat iya kani kamariang ka boble lai kerpang ini ka bangi I lagi jong dikmat bun ki jakala lagin phaya them Riboy ki klau ki tap ki bejerngam hagi por ki beladep ki jing pom pathar ki kiding ki jing thang kerngu ki ja jingret ki bangi gidon habangi pom mi giding duna ban kan mau ban thung pat ka kubor kalong habangi pom uwei ngi ban thung sipo habangi pom sipo ngi ban thung sispa habangi pom sispa di ban thung sejar ngidon kam mi giding ngimla klem da pom mi giding kisik ngidon kam snaying snasem snamit snasuki gibun ngi don kam tikan ne gidi ban kan mau pat habangi pom Gidi benangru bentung pan. Kum ini ikut nengkut dengan sahih borok kira pak snow. Ba kariti sensiam constitution jong kari India ka kedau lenti bat hak terpang ya uwei pa uwei unong shong shnong ban bat ya ka bor sarkar ban ai jingada ya ka mariang bat ki ek baron haka kat kum gajing pen baik khamai ka sau pa amendment kat lai spa new pun riu yakini kikendon labu hak benta ka basau jong ka directive principles of state policy but kabenta sau a jong ka kamram ka badai petrikam fundamental duties
PI provinsi di Kimarat Kimreng ngidon mo hakade bade Kimarat Kimreng kisim kido ngidon mangi nakaliang ka wildlife wing barang ilap ikibriu kibalai kita barak kaying bishar ka rai penram yapi laisnem pinrung pinsyom patop lani arp sanajar ke guna di ngangit ginong kendong ngaru di nong kendong ila di kata pisam don menai di sakawe ada di Kimarat jandu jajai pihaban syong patok laisnem undon nak wekawe nal arai pendrai mi pike yang bisa hap syong be laisnem undon la lani hadu news nem but kuna kali show hajar kita ki case jongi ko wildlife ki long ki non available si sien arai pendrem di ban siat tengi wi imran siat wi ske apo si jingge ngatrai kam don jimentoy sakawe ru niladuna Kimarat hang ni bani penjat shui kita ngatrai yo jimentoy yu mangi kini kena school mo ngana o meneh hang thi ba ko ni tangajan ying yo sngo umur siang bo wer yo sngo yo I karabet yo I ki skei menta ngam yo issue chino ten rei kolong ba sakawe ni la ba sorong po ri boy district jongi bang idon kanong khalam wildlife sanctuary kabadi tang hang te fat kan yo I Kimarat na kalian ni persyang ni la ba sni banyada ni akan tu yo baro mo kiba don hang ni ba kibriu long ba ka social media ban yara blang ni ngibu kamera trap ro kibriu ketu jarak sih ngibu kamera trap bengintip bengin yuk sensus kadu di Kimarat kan ni buat kami susarong ni kan ka distrik jongi kan terpad ban apa ka kalau kau per jongi ka jaka ka jongi bang ibu isumpana ya kata pet jaka milai ribu nangipat ni ada penjot pentra Kumbay laong ni dorong ba balong akloy balwan si SP office tengah terpad ifi baladadan kano ko information long akloy balwan si SP office balwan ni kono ingi SIM ka phone number ha SP office ni daladap kani ka program pila banyo contact number jonga SIM ka contact number jonga nakadon kano ka information akubor sapang kita ki jings new kenam bangila banyo trailang betela kami kita ki jings new bat banwan ra aro ka song sign ha kani ka snong ta karpat ifi ka coordination ka jing trailang hatreng ki police bat ki department nomor balai kidon katu kan ni case kumbai la mention mani kidon kita ki jingdi buat tinga kwa ban stress ba tam kini drugs mata bakal along serkai ba hanong po bara kiwi jakaro tikatan ka an kabakade ka NDPS Act deya katu ni haban buat bahang ni haban follow bahang kita ki procedure tik patik ngimde ban bakla tikata ko coordination bang akwa bat ki sunong kawai galong ba ngimde ban sim yak an ha ti juni khamta me lepe ini ki NDPS case nang ta de ki murder ne ki rape case ya kitu adamos kila benne bacu detain ubreu ai ke information sangi te habine begini ki dokha let's say lada one ki officer ki pahe lanu kinu kirip krau ki one na ki wei pat ki jaka min ai bam ne ki shibu da dokha yo bo dokha karahu ne ka merigal ne ka khar gado ka dokha ka ba ki yo man ka siwan bam let's say akatu ka bul ka ba ngi bu ki jingbam mo let's say yung ka de ka dokha yo man ka sui lara jin mangila don lara ki jong ki jai dokha mo kum ka khasi yo mo ka bom yo sha ki jaka rithot jin la bo igatu dokha kin jin la sultanat ban bam namar ba ka don lah ka jong pat ka ko mat tuka ti kata ka de ka wei pat ka jing don kam ban pendek pensa ya gini ki dokha doknat badon hakini ki ka ki ba ni syong nisa demne la yo seo spang ki ai ngala kelet di ban itu ha ka tu ka awareness program ko bagidang sudah dokha mo lese yak dokha ru Pio ikan dia ke keteng senong lembah kijing don di dokha hitrai.
ngam tharai ba phin bu kerteng dok kha la dok kha kam don ile se kitu ki ba syong basa ha ki por ki ba hendai hakan pot ki wan buhai shnong ki tu jaka se kene ki jaka ki ba bun ki dok kha ki sabu kerteng shnong da kata ka kerteng dok kha na ka daw jong ka jing here ka akor ka buram jong ki khina school hapo ka district ka Khasi Students Unions West Khas Hills kala pha de ki kot lengkdop shabaro ki school lengba ki nong hikai usamla wilbes wanyang secretary ka education cell habakren bat ki nong tho kubor men ta kesngi ha ka office re kam jong ka seng ulaong ba ya ki kot lengkdop la pha sheki circle bakin penpoi shabaro ki school tungin isngap ye ka e ka bauti usamla nongelam jong ka seng udon ban ong Ini report seban aku ke ya pidi not kubor da platform ada report nak monta kan ka di pelajungi ya kini di kendon naunta di kena ide joga dapat tan nagali ka kisiu west district net ni dap to kisi ngokya ka bujur ka bede ka jikala hak akor ka buram jongki kena pule joga dapat tan to ni kup kalong hakane ka juk ka juni ka monta hot wala kajuk la per hari kajuk la nang syai nang kala na ko kapor hari ni ipat ba ngisio kan ong ba ka akor ka buram juga kena kade banek kum kena pule ti menta kasni ka kisiu west district unit lengba ka education cell ka plat ya kade ka jitho kade ka maham namenta ki kena puli jong kadong kathai hi ba oe jo west district unit ka KCU west district unit nama education cell kabu e di kendon namenta ki kena puli nama ka jihiar pula akor buram ti kabu ya ki akor ba ki kena puli jong kadong kathai bar oe la de kanthai la ni senrang kim dei ban le kinu ki kam ki bakam akor isat mat ban syang makia andala high school syang makia ban le kidu kikam kiba long khamakor bat kiba persya ke mlang kasalang khamtam ha ki phong ya ki uniform jongki nama kani kata ya ka buram akor jong ka dong time bat ka jat benriu hi berowai ka benta ka ba ni yo ka jiku jingnam nang kita ka jing mudui na ki ba ka jihiar kata ka buram akor khamtam kena senrang ba kim don shu ya kata ka jing rain ka bede habakia linti singkin rakat uniform joki kim don shu kata ka jing singol rain rakat duma kidi duma rakat di hapden uniform joki kasen ka peramjur halo kene kum kena school kena pule kide bendan kata akor kide ban nang bandri ya akor ku buram bat kide ban kemde ban le mini kijat kam kiba pelong keba bentuk pria ya kalong rian ke joki ka benta ka balai ka sen ka yo ya kata jing mudu ini ti na ki pai ba jo kata tan ka bade berkaryam ka baik oi ka juk ade ka juk jikala ko bang ba ni hap ka nadu ka riam ka bet ka compare hanrai kum khena pule khamtam ko phong uniform mi de ban long ki badaka lada de ka thena sunran teng tang na ka daw ka jingriam ki uniform ru ka long bakta ka long riang wanra ai ka jima khamtam ya ka long riang joki khun somla kan the ti ni ka pa ni kan tu khena pule kum khena pule ni de ban le kum kita ki kena puli unde banin padang kam ya fashion de jani ha school ni puli ka uniform ka de kata ban bu ban baik ban reti la itna buya kalong riang jog kena puli tingi de ban shim ba uniform ka de ban ko itna unde ba uniform kan long kata ka ba isat mat ya kinong pet ka banta ka basa ka sen ka maham tenge mar kasen kayo ay jing mudoy ti ujar bagi don kina puli haba klaw high school lani don ru wat ki bom shop di school rakat info ki kilek tan ya le kaman so ha kadi ha kabam kadi
Kasi sen ka hi ka maham tene ba kini ikna puli kinu puli kim dei ban le kumi kini kam auria ni la no kam ka ba pen snow ka easily ya nang salang ladalap kini kena ladai ba di drugs di ganja lali di kian lali kinu ju buat ka sen hi kan sa pun dah ka ba ka sen ka mahamru wede ka wede ki tin ka thali ba kina puli ki de ban long ki ba adakar ko ban ka tin thali buat kina puli ha ka ju ni menta harangkat uniform harangkat ke uniform lani haki school ki jong ki ban kam ki tin ki bom ki ba susu jer ladang islam ha ka ju opor ka sen ka ban tentu ya ikna pulih ke gajuk minta kada gajuk ke kelas tet atau kata ada gajuk internet ada gajuk social media ni kentu ya kita pulih juga ada katan ba kide banlong kita basta ba program ya kini social media ha kada gajuk minta ba kam tam ka sen ka snow dia bu i ya ka jiat pulih putih ba buan kam tam kana senrang ba da bang ipet benia buat benia pulih jong ka do katan ke jongi kini langop ha kini online game kim nang berperan kam ke poa oi ngim ko apa bang ngim pim de bele kai ban peran kam di online game gadon ke poa ni de banang peran kam ke poa ha ke poa bangin le ki ban le kai ba ke poa bangin pelut ha ki kot nama gumbalang mata bun kena ni i kim don shu kata ka jemut perkha ki ka alun nama ka pele jemut pala tang online game social media dengan ada kesen mislo betul tengah kena bang ide kilom di pasta ketkum kejuk mila ide man stlo di pasta betul kam ketkum kepua habang ile ia kinu di benta nagalem jo kesen ni don hapo jo West Kizil district ni don south li ki circle te kesen ka education cell jo ka KSU West Kizil district ni ka pha ikini kot langwa kini ki circle bagi ni bekenpen poi kini jumaham ha baro school baju kapua nga kerpat ya ki rupai ba ki rurang ba ki parasamba ki noikai bang long tu ya trelang ala kini senang bagi nang la bakin tiu ya kapuli puti ber kor ke buram hapo jong ke dok than ki jongi nang ta ka bakut ka bawai kaseng hi ka don ke ka jang nut bakin tiu kapuli puti ber penculur ki samla hapo jong dok than bakin nang kira aga puli puti habor gilian kaseng ka la kadon ya kata ka jingmut ba halor kan ni nalor bangila pelaj ya ni ki adom la ki kendon nam takina puli ngin airu ya kan ke school ke bala bante ke bayo bala banbat dan bante disiplin mo bala bu ya ka disiplin ke joki ki ba kham no bangin ai kusnam ko mi school ki bala ban kibala ban bat bahai kan disiplin tu joki ma bat manus nam kaseng kan ai ya ki kusnam sya ki kena pule kibala bale ha ki jing pule ki joki
kum shibenta ban rakhe ya kalengku skiyap bahin riu jong unong seng ya National People's Party upono e sangma na kaliang jong ke NPYF Shillong City rengkat kejingan don lang u National President ke NPYF ba Niki Nongklau kumju urang ba shnong maulai kinton masar kira penlong ya kejing tungding harut kawa solang ka badon hamaulai kinton masar nalor u President ka NPYF Shillong City uba memon raptam ladon lang ru kinong ilam jong ka Biodiversity Management Committee. Ya kini kusingi bangire ban tong ni kan riding ani namata ka dat anniversary jong lit puno sama dari 6 dat anniversary na kaliang ke NPYF Shillong City ringkat original lang di ba Niki Nongklau National President yang youth pat member berkat yang Shillong City iwan minta sini semua komen baka senong iba marko irong ba senong ani society wadan minta ban pet an ko yani ko umbam di hang ni kila kloy banet dan kalang bangi banet train ka lang bangi NPYF Shillong City ba ki don kam plat e kamulai ada kamulai kan hapan pahu e ko ti ki bon ki ba ki belami ki jing persang na kaliang kamulai tondor baru ka bangi don ni asna ka water catchment hang te hatrai jung lum ka sim ni membeli mul ah nyo po haja square feet ya kamulai tondor bar hak jing pet jung sim jepung ya ta ka jaka ulapen ya ya penyo ba wi jaka bu sim tingna yo man ta kamulai tondor nyo po haja square feet bagi don kam ban snap re ka wi ka pung ka ba he ang tai ka ba kan ni ka sosu ni ka wa kata de na ka sosu ni ka wa na ka tanrai jung ni wa talong jung ni ka wa tila la ka tai ka khut kan ni ka wa ka khut ti kini ki ba yu i don ki dak ki ba don jikerman na mata ka lawai ha ka bai dei ko umma di ka mola ti ka jing pun khut jung ni ka wa ka dei hi na mata ka ba kami hina ka jing i bang ni pala ai ban priang ba kan ni ka wa ha ka jing ha ka pateng ka jung i ban ka lawam kra le la ngim kendet de hawa pinawan hosam araja khatra suwa araja khatra pin ini ka wa ha ka ni ayo mugum kan ni ka don tin nala na kaliang jonga kumu National Youth Working President jong NPYF nasngo ban ai kublai ya ka Shillong City ya ka senong keton masar bat ya ka Biodiversity Committee bakila asna bat kila ailat ingi bengin rakhi kan ka singi lengko singiap ka ban rio jong ulit founder jongi sar pi sangma ti kombala keren ka komiti bat kombala keren ki presiden jong ka komiti ni sngo bangir ngi dei ka kamram jong ngir bangin kit khialam ha ka ni ka imlang salang ya ka ni ka dong ka than ben penne pensa ya ka ni ka wa kum ka jing tai stom ki Ti kumtu ngila poisya ka bukut jong ka thup kubor sa sisin pan kublai shibon yu fi baro tad haduk bagini sembiang kublai shibon